Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka Menteri Kakot Kekhia jong ka Sarkar Jilla ka Dr. Amprin Ningdo. Kala pediang ya kecing ajing mod jong ka Voice of the People Party ban penbet ya kejing teko. Ha ka baha puli doktor jong kene ka Jilla bala penmi dang shen dak nat Kakot Kekhia ka Sarkar Jilla. MLA jong ka Voice of the People Party na Maulai Constituency ba Bright Star Well Marbanyang. Ha ka jihe keren bigila patai kubor ha ka Sautrik unai luar arja pulai. Ulai thu ba ka Dr. Amprin kala pediang ya kejing ajing mod jong ka parti bat ka parti ka khmi linti ba shen ka sarkar kan sepen bet no ya kini kejing bakala dak ba penmi dak weipat kejing pen benah. Mohammed Sisajan kadon ketua jing pen snow nak liang jong kipat ba habi dia ketua order ke bami naka government habi dia ki medical seats jong ka state ke jongi te ka basna kalong ba ngi soban ai kubli rui kong Amprin ka bangi layo ban yakran bat i menta bat nak liang ke jongi ru ila pediang ya ke jing ai jumut nak liang ke jongi bat ban penben ya ke ki floors ke badan hapo katuka order ke ba mi menahan ni nak liang jong i kong Amprin la batai bat ngiri ong mo ka poin ke jongi bangi wan hang ni ru kolong ban yarap ya ka ban peni ya ke government ba kidon khnjat kijing bakla te ya kata nak liang ke jongi la pediang ban kan trai kin sepeni ya ka order mo